Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Chapit Kmi, but Kikubo, Baman Kasi. Kakenhun kinong ilam sinong kathan boy rangkat kibriu ka market committee. Henne kasngi ka khatlai trik unai weng kilapan pau ka jing bitar ka bakraw. Halor ka jing lek penthut uba bandari rentathiang President ka Confederation of Riboy People. But ubaderu urang ba kasnong maupun numksad. Hakabayde ber ka jing tumu bantay no ikayaw traditional market. Kabaladay bantay hapo kasnong lumdat kla haboy rembong. Haba penpau kita gijing persya kita ginong ilam kasnong bat market committee. Kilong ban nadu kasngi ka bagate ka than kalayo ka traditional market. Ka jingkman kamday tangi ginong ilam snong. Ndre wadi ginong syong yo haboy rembong ru. Kila kemen bat kita kwa bagate ka yo kan pentre kamno syachan. Bat ban yo penon kamno. Ndre ka jingwan pentut uba bandari rentathiang kala pen bitar om tangi ginong milang bat market committee. Ndre wadi ginong syong yo hate ka jaka kila jakaru kila bitar. Kita kiri orang ba kibakan top uba Lamari Chairman kasnong uba reading rembai sekretari snong bat ka market committee uba san penyiar mukim bat kumju uba banjab maring presiden ka KSU Eastern Border kila penlong jing le jurip negasni bat habaya kran sikinong thok kubor kila penpau jing bitar bat jing sngosi ka bakrau holor jing sya pentot ka ne ka traditional market haba penlaj ka ne ka tanda baka DRDA ketemu ban penstet no ekam nakabenta ban mentoy pajba. Laru ban kedaw hang ne bakate ka jaka kabla thumu bantay ka traditional market kadai ka jaka ka badan ni ka jinghe kumbasan akar bat ka badan hajan ka madan kur kalang habhoi rembong hakaba ki nanglam snong bat ki market committee ki kwa ban penkloy no ban penstat ya kate yo khnam bakan long ka jing bantoy ki pajba ka thanyi bro ko wei namar kate ka than kadai ka badang long padang hari bhoi mingi walong minister popala long try jogan ka skim Dengi nakaliang juga senang ngidap jeng kemen ke bakrau tangkat bagi long kemi ki basa kan cai kena konsert kan reli marki don ke jeng kemen ke bakrau nak benta juga nak yeu ban ya im kum ke jeng penmentoy nak benta ke im lang sa lang roi ke par kham tam hakaliang ke yo ke kot ke penban hakabangi yo i ki kot kubor ngi senong kaladap lagi jing susi ke bakrau kham tam ngi kum ginong yalam senong haka bangim poi perkat bakan ke jing thut kanwan dan mar kata habangi lawat ya tenrai kat kum ke kot kubor ngi sngew badai iba bandari reda tiang balong ru kum presiden jong ke kop nong yalam bah kmadlu haka jing sya don kam ban harap nak benta ki skim ki bon wadra nak benta ka imlang ka salang ka roi ka par jong ke senong ka thau bat ulong rukum urang ba snong jongka taksat maupun ubayalam ya kasnong hangto panban la daja ba ka skim kanwan ha kasnong chu la dai le kiwe usngo kumno namar katangi na kalyang jong kasnong ni don gijing sungsi ka bakraw bat nyim dakwa hero bakan ja kumne te kum tan na kalyang jong akum biserman jong kasnong ha ka bangi ya kendu ya ka ya kinong yalam snong baro kam tam ya ki rangba ki ba kampau kmat jong snong kiong bangin hap ban yatur bat ban yakran hakor kom ka berde na ka banta kan ke jiktut to kum ta ni na kalyang jong snong ni kerpat ya kiseng bahalang kum ke KSU bat kiwe kiseng ni kerpat ya ki ba kin ya snok tilang na ka banta jong kan ke yo kana bukan pajba kinong snong ap kmi nanti bal kan no kata kayo kan sedang no lan yin ino ya kata ke jinsai kabangi kum ki pajba ngilas syak syutum ngilak sertok ha kina kisnam namar ka jing khamya jong kayo ka ba tengteng ngili khampalat ban ya sor silong ka jing khamya hang ni ha ka ba da ki kenta ngi hab ban sa blok hang ni khamtam ha kisngiyo ka ba ngimla ban ya ngitip ha ba hang ni ki pajba na keleng jong ka dong jong Eastern Riboy bat na ki district ki ba marjan na East Kasil bat na West Gentile iwan hang ni ban dia ban thiet hang ni kadai ka wei na kayo ka ba yarap hai ki pajba ji kerpang ay kum hagne ka khlam COVID-19 kane kadai kayo ka ba sabam ya baro da ki spa tili ki snong chane po gadong Eastern Riboy ki jungi ngidap da gajing susi lada don kum kini ki riu pau khmat lani ki riu rang ba ki ba la ban ong ba ki badai ki nong yalam ki barat ba jong ka than Riboy ki wan ban muslia lani ban tuklar ya kani ka kam snong ka jongi ya ka development ka bawan hapo ka snong ka jongi ni penpau de ba ni susi ba lada mangi ngin lek
ban tuklar ya ke development ke bawan hak snong ke jong uru ma uru ngangit ba udap da ke jing so si bat ke jing so do jing kerman te hak jo ke por nga ai kublai kerpang ru ka jing temu jong ne ko office ka long ban pen state ba ya kane ka traditional market ka balawan ra nai ba al hek honorable minister health and arts and culture bat kiwei ha ka bala thung ru ya umau nong rem bala don rengkat bat ni ne kemat ha lai ko tarik oktober ar hajar khat ndai ni sngoburom hadu kata ya iba al hek ubri wala yu i jengai na kebenta ka development ya ka ban penbha ya ka yo ka hat namat ka ne ka jaka halum dai klab horombong ka de ka commercial center ha ka ba kisnong barok ke badon hang ne ha po eastern riboy kisnong ke ba don saudong jongka kia im ya ka ban ya khai pateng ha ka ne ka yo ha horombong de halor jong kata kanong rem ba el hek lang ba jong ke jing i jengai ke jong i ila persyang ya ke ban penrung ya ke ne ke skim na ke central skim banwan ra lang ba ke department arts and culture ya ke ban snano kayo ke babha na ke benta kinong kit kinong pet kinong khayi ba kinang roy syakmat bat syafrang anrei ke ba si kalong ba hadin bangilayo jingtip lang ba kene kot kubor na kaliang jong kesnong ngilalej ya keban kendu ya ki officer jong kene ka arts and culture jong ka Ribhoy district nongpo ting DRDA ngamun banong ka ke bami nang ta kalong bangi syam ba uba bandari renta tiang ula ke spersha ya ka department ya keban persya ya kene ke tendar kepala penmi da ka office de halor jong kene na kaliang jong kesnong ngi ujor persya ya kene ke jingle namar ba leng ba jong kita ki kam ke bakum kita kala ban penslem la ne dile no ya kene ke kam ba kene ke jing tre ya kene ke yeu kanom ya syakmat bat syafrang te ke jing kwa na kaliang jong ngi kesnong kalong ba ngida kerpat hiru ya ke department kat bala bakan pentre no ya kene ke kam bangeni i ba ke jing tre kan nang yai no nang ne syakmat kenang ba upai ba nong syong snong unyo jing mentoy lang ba jong kene kayo kata ke bangi dakwa hadu kata na keliang jong ke snong tengi kerpat namar kata ya ka sorkar ba ya minister ba el hek ba insyim ya bantu klar ya ne ke kam kumno ban penya stand kumbai la wan thung ya ma nong rim ngida kwa ru ba insyim ga jing kli na kementawan peniak state ban sedang no ya kene ka kam kenang ba kene ka traditional market ke balon ra dai hang ne bormbong ngeni i ka dur ka dar ka jong ka kumba ka long bat bau pai ba nong sung snong unyo ban penon kam ya ka tang kini ki ktin kuble sibot